Kani kadiga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagamenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Hapdeng gajinya le persya ya gajing sapriang jong ukunyang jingpang coronavirus lani u COVID-19 hapo gejala jongi kumbalong lang habaro kawai gari baru hasar la kapercai kapang kapakongsan kapakentup ha gajing kentu bagi pajba ki day ban le bad ki bum day ban le kalong ban le khoi le subah Nrai kapasungsi kalong badang don hipat gibriyo gibum snguthu yakata lese day namar gajing bit lani gajing bum sunyo bar gajing bum khankor yaga khoj ka suba bar gajing bum buram yagi kendon ain yagani la sakhi ha siba arjong katayo ka khat khandai tarik ujumang arjar arpho lengba gajing le jurep jong rangba shnong ka maupat ya ka wei gajaka harut surok ka bahaba sauli marjan bar gajaka hikai Indian Institute of Management Shillong ya ka bamenta la pendon kam shipor kum ka coronavirus quarantine center Akan ka step tumunta kalong aka ka ba sosi bangin poison ni siya sauli ka ba hapo uput usam jong ka dorbar snong mopat nga kwa ban pensya iswa hang ni menta baka sauli ka mawye kadai ka ba hapo kaput kasam jong ka dorbar snong mopat kadai na ta kadaw habang kiparanong snong hang ni menen step regla petep menen regla petep Oh, ini suatu bat ini pediang dak subhai ke ka sarkar ka penbet ban penbet ia kini ka quarantine center sang ni jong ka sarkar hang ni po IAM po sauli bat kumjur hanif nagawata ban ai jakasa ia kitu gede ban penkarpang yodi hakum kini ka por bat khamtam kini ka por ka ba kadang don ka jingwan phai jong ki paradok prasnam ke jongi nagi jalak be fer jong kari India. Hanai kini ka step kabamenta pembangal bakalong ka basungsi na marba ni ya kajing Bret Pathar ya ki PPE ki hand gloves ki head cover bat ikayat kamat ru menen kasi kata menta step ni wanang ni ngirap so iki song jingbam food packages kiba Bret harut jong ka Surok kajingbam ru umday bakilalut don ke bab iteng kumtu tekani kawan ra kajing song sir bat kajing bom snganyi para nong song snong suang ba nakaliang jong kentot sauli hang ni ai jing ro iki bakilala ban te lakam ya kaban ong ki klung kena bakin song khok hieng bat kham tam ni geriu kemen kat kombala batha da ka sarkar lengba ka protokol ka baka ka peni Mandai kapor, beradam dai kapor kum kani. Bat ia kata ringim lak bantip. Lalu don ki kelung ki kena. Ki basang. Sani sapor rut surok. Kini kita de kiti kini ile kai kitu ki PPE. Bat kini ki marbam le si. Kum kelung ki lak roban bam kitu kejing bam ki batam hang tu. Ki biskit bat ki kuih. Kanlong kum no. Tekani kadon ka negligence ni. Na kitu ki badai ban pet ban kmi ban peniat ban penbiang penbet ya kijing don kam hang ni nganget bakani ka khubor kan lek sa kasorka bakum kani kanam dai banja namar lada yai ja kum kani kanwan ra penban ke kabam sungtana kabala ban kta ban ya kinong song snong ya kinong lek nongwan hakani ka snong ka beit ka jongi ka snong mopak bat kumta midon ban kentu ya kitu baro kibuan ban ai jingbam sene ki ba penbiang penbet ki jingbam
kalak banlong ru lesi kira bandon ki bahayeng basam ru ki bakwa ya kabanwan pet ya ki banget ke sarkar kan masya balek kamta namar ki don pedeng jong quarantine hanrai ki doni ki bawan ru hanrai ka don ka jing khang pat ya ki bakila ban rong sapo lesi kira banwan ra jing bam kira banwan ra ya ki badan kam na ka bataki khon ki ti lani ki bahayeng basam ki basa quarantine sini tengi ai ka jing maham hakani ka po naga bata jong kilang baro ya ai gajing maham nomor balai ba kito ki bawan sini kito ko badai ban pembiang gajing bam jingdi kito ki frontliner da ka buram ya ping snow buram henrai ban nom Bret klumar pat ya ki PPE bat iki hand gloves namar kani kanon ra gajing ma bat gajing masaw ya ginong song snong hakani ka thang ya kito ko bawan ra gajing bam jingdi ru am bapin Bret Pathar sa Surok selti singkin kani kamot kathau sei ha kamot man perlat na kama Bret sa kiway per gejaka tuan Bret sa kani gejaka kamot ngila banlat kam tam ni Jaiñphong ri bo Jaiñphong bibit ladon babit Jaiñphong hang ni kamot manu banlat pir finam la banlat tan kata lut ya kari badi gejalahi barok kowe tadai na takadaw hakum kani kapor om ngahaban keren da kabatane anrai rengkat bat gajing kenturu to ngin ya sim ya kane ka jingkit kli ya ka bangin ya sumaran ti lang kum bangila ile bro sekta ban tristom mentaru haini benta namar yo dai tang ni ini benta kanlong penban kabon ra ya gajing duna hagar kom trikam jungi tengi peni hang ni lengba jong gini gela prai kubor ka bangi ai kublai subon kanlong kajing hikai om tang sanis om sauli hanrai sekiwei ki jaka ki quarantine center ki institutional corona center jong ka sarkar om bafin Bret Pathar ya ki marba mardi tam ya ki tiar ki bafi phong kum kajing yada bafin Bret kumar khanang bakan nam wanra ya kajing masaw yo bubun banlang bat banwanra ya kajing bit jingbiang kajing song sengan badi kajing kot jing khia ngi kermen scam ba kumba kalapa menta undan su kawai ro kakis hakajala jingi nginum dan su henrai lada ka don pa kajing duna hakani ka benta da ka bangile sentan ban Bret ya kini ki bom dai ban Bret sai ki jaka ban dai ban Bret kanong ka masaw subon ni ai kublai subon ni wei parang rumah menen kasi habala i gitu PPE namar yo wan ki bri yo wan ki khulung khna ha yo ki khar yo ki le kai la thang no menen hi da unong song snong bat ngal ong i ro bakam dai ka kamram ka jong phi fin le ekta ngal akaliru fi bat da kti no kumno em ong le do si te dena ta ka daw te nget ba ke ai ba uni rong ba le kalolong ke ai ka bayad ora ya ke jing da jong kinong song snong ki badan hakani ka than te nget kani kanlong ka khubor na ka bata jong baro bat kanlong ka jing rap yang ilang baro bangin sim ya ke jing kli hakum ka ka por bingilang don hapeng jong katma kumbangala keren ba nalor ka jing penengkam yo ki kita kai ki kna yo ki le kai kna ni ka ba khamser kai galong yo ba ki marat kini ki kso ki sim ki patar kai ki wanra siying sasam sa popula kompon ta kanlong ka jing mensa ko bakra ta dei na ta kadaw dei banle tane ya ko bukom kani ban maham tane ban dei ban Bret Pathar ya kini ki tiar kitar khamtam hakani ka por kaba ngidon hapeng jong ka jingile persya yang ni coronavirus hadian ke jingle jurip jong ki borsnong ki nong trei jong ke Shillong Municipal Board hapo ke jingalam jong uba pernai bok karnayor baru ki pulit jong ke maudiang diang police outpost kila her ban jurip bat pun khoj no bat senret dawai pelun ke jaka balap ya ki songbam bat ki Jaiñphong PPE
wan biang sibin